Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here is where I stand. Blessings International School, Tirukazhundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 999 811 8012553412 73730 79060. Ka karkhana Ïing, ka Dukan ka wei ka Ïing bat kendiat ki Bynta ba Shadien jong ka Rynjah State Dispensary ki la sya bamdu ki thlit ding ki bala kalang isir khai bha ha ka por siteng senya kumba khat ar sopusan jong ka sitrek ujemang araja apulai kat kum ka khubor balayo lum la yatho ba ka ding kala sedang Ingkhong na ka wei ka karkhana Ïing ka badan halendat jong ka Rynjah State Dispensary ka bala kem ding kensan bat ki thlit ding barhem ki lapur sya ka wei ka Dukan bat sya ka wei ka Ïing. Nalor kata ka ding ka barhem ka lapur sa sya ki Bynta ba Shadien jong ka dispensary ha ka ba ka jingjulor kala long ka bajur. Ka long kami ka bade ka tra jong ka Ïing kala keren sengo benya bat penpawi ka dur khmat pasosi elor ni ka jingja ha ka ba ka ding kala bamdu ya ka Ïing bat ya baro ki jingdon jing em. Don bok bagi saungut ki khon ki laj em na ki thlik ding klem kanu ka jingjab sungsi. Kani kalong kami kala yathu balada omday na ka jingshim sting jong ki pulit ka Rynjah police station bat na ka jingpoi slam jong ka kali penlep ding ka jingjulor kanom kata shadu ka Ïing ka jongki. Na kalyang jong ki beri ka biyo iya ka jingpur jong ka ding kila pentip marmar syakatnat pulit bat syakatnat fire and emergency services. Hendai ka pasungsi kalong baki pulit kim shim lawan poi tat hadu baki beriyo ki haban hiar hi sya police station ban lek khot hi daladi ki pulit jokatnat pelip ding kat hadu bakala simpor ki hadu ar kenta duna ban poi sya kini jaka laya thu bakat hadu ban dawan poi ki pulit bat ka kali pelip ding baro ki jingdan jing em kila Ingkhong bat kala de pelun nakaliang jugi bahieng kila penrem ya katnat pulit namar ka jingshim sting bat wat apedang ka kamram ka pagidon. Halor kani kila yathu ba kin salek bani kendo ya Superintendent of Police ke East Khasi Hills ban kili halor u emergency number ubla ai syakipat ba hendai ubam shimna terikam satya ban ujor halor kani ke jing penslam jong ki pulit ban poi syakajaka balaja ka jing pulu ding. Ni Shreban keren kat ni laja
kabam. Bynta pihak in no bajia pai fuan kat no bajia pai hang ni. Balai pishempur. Ya, susai beda. Ki kan helmet kan ena shim alamnya apa? Ya.